jingpule na kita baar kisiem kelandong kabakat hanyo kadakhat san hadu pra khatlai hadu khat san bat khat pra usiem Assyria ulahiyar thma ya kari baro kawai bat anda ulapoy ha Samaria ula kerkot yaka kumbalai snem hakasnem kabakindai jong kajinglong siem uhosia usiem Assyria ula job ya ka Samaria ula ring raw ya ki Israel sha Assyria pat ula pensyong ya ki hahala harut kawa habor kabaha gozan padha kishnong med kalajya kumne na marba ki ba Israel kilale bomman Persha utrai Blei chongki ubala wan yalam ya ki na Egypt na kajingsen shar uparo usim Egypt kilamani penban Eki way pat ki Blei, pat ki labud ya ki riti jong ki tu ki jait ben riu, ki ba utrai ula be nakmat ki Israel, pat day kisim Israel hi, ki ba la penrung yaki. Utrai ula maham ya ki Israel, pat ki Judea, da ki nong yethu lupa pat ki kuna kuong. Tu paino na kalenti bomman jom hi, pat tu rakhe ya ki hukum, pat ki an jonga kat kum ka an pangala hukum yaki pat men jong phi pat ngala pentep ye phi da ki shakri jonga ki nong yathu lupa Henry kim tre ngap satya bat kilale mutlop penban kumba lale ki pat men jongki ki bamshem nge how try Blei jongki kila iben ya ki an jongu ya ki jutang jongu kaba ulayate bat ki kpat men chongki bat ya ki jing maham ba ula a yaki kila bur ya ki Blei thau ki ba lam ler bat kila thok kila perthu ya ki jan ben rio ki ba im saudong chongki wat la utrai ula hukum yaki pakim dei banle kum maki kumta utrai ula bitar shikadei e ya ki Israel Pat ula weng yaki nakmat jongu om shem tingka yano Henry tang ya kajad Judah ktien jong utrai kasam Henry po kadkhod iwe hadu lai achi po hadu khatway a Blei mela kentat yangi mela penken yangi mela bitar yangi menta a to phai byang shangi mela penken yu yakari melatar ya ka aryang toshna byang ya ki jingpra namar kathap klem melasha baki briu kinga jinge mela ai yangi kawan bandi patngi king kli hato mela kinta du yangi Blei men om yelam shu ya uporton shipai jongi ato ai jing yarap yangi Persha unong shun namar Bijay A kajing yarab ubriyo. Ka gospel kat kum Matthews pukhuy kalanong kabahenyo kat khod iway hadu san. Wat bishar yakiway pau Blei om bishar yapi. Blei bishar yapi kumba pi bishar yakiway. Par tho yapi kumba pitho yakiway. Tibale pipen yaut nyan hakakmat upara jompi. Pat pim jo i yaw kung ha kakmat la jong. Kumno pinut ban ong hala upara, shu ngan weng yaw tnyan na kakmat jong pi, haba pidan ukung ha kakmat la jong, arsa weng ningkong yaw kung dala kakmat, nang ta pinsala ban jo i, bat ban weng yaw tnyan na kakmat upara jong pi. Ka gospel jong utrai.